O Kotong MP ka Voice of the People's Party Dr. Baskem Merbo Ong bagi tu gi parti bat kiwei gi bakan tho baka WPP kan hap kel yang yau kertong nama bomio ekta kan no objection certificate nege NOC na kan North Eastern Hill University nehu kimdai ban khoslai u handai gidai ban pledging mut ila ka jong kam nama baka NOC kedai ka kam jong u simen ha bakran na ka jingang ha maulun rai nong rum ha ka janbet skineng kong Dr. Baskem Ong baka NOC jong u HU nama ro kadai ka kam jong u simen bat kwa ban pha ya khubor segitu ki bakran kan tho baki pai ba ki jet ya kanong rim ka VP om ya ubreu ula kan tu ki pai ba ban om sneu kumno ru an rai wa kan tu ki ya ki wei ki bakan tho ban pledging mod il de om man tukla ya ka NOC jong u kani ki jik pensyai Dr. Baskem kalong haden barami hakilat thai khubor ha ka baki wei ki be presya kira kan tho ba ka VP kala ban keliang yau ketong lada yo ya ka NOC ni ka jingbit na ka North Eastern Hill University ni nehu Songshit upai ba ulaki buhur ya ka banjit ya ka Voice of the People Party hende ka ka bang ikwa ban ya thu balong ba ngim semi ka upai ba balong tulong ki ba ki buhur ngim semi ka upai ba balong tulong ki ba songshit ngiyong long ki bre ki ba sung thu long ki bre ba don ni ka bor ban misar long ki bre ki ba start ban ngai ru ba hi long ki jing thao ki ba koror ki jong blai ki jing thao ki ba tep pen pen affair ya kanu ba dei ba ya kanu ka balai ba ya kanu ba bha ba kanu ba snew but natara ko Voice of the People Party ka wan ya ka ban pensai sha upai ba om ya ka ban ya lam ya bakla ya upai ba ken kalong kum ni ngasu ai jingmut ya gitu ki party ba kin penle jingmut ya ka kam ka jongki nai penle jingmut ya ka kam joga BBP ya no kan say ya no kan om say lanu kan say candidate lanu kan om say candidate aka BBP ka kam ram joga BBP nilatet hi mengi ya ta la yo NUC la nengam yo NUC ketika kam ram go jonga ngam dei ubreu ngam uba suyat malah haba ngam pediang ka cinterwa jong ka parti ya ka bangan yele ini ke MP election ngam sem latu tare rumah ngada pek ngada pule ya ki rule ki an jong ka nehu ngada ya de jing tho de ngasukerman abar ngasukerpat ya gitu kibak don ke jingkeman ya ka banganom yo NUC ne nehu ngasukerpat ya ki to pelek jingbot ya kimat ki jura ki bab hidai ben ekran na por election om ya tar jing yo NUC ki jonga ke NUC ki jonga ngan de hi manga ngalatit hi manga na dong serong ngam de hi bri bu ya malla ngam de hi bri bon suthu yala di ngadon ya kata ngalasim jigit kli hi manga bat tangan ni ka wing kwa pa de banong ban pha ni ka message sa gitu ki bakren ya gani ki pai ba ki jit ya ka VPP kam de hi jit bri ki jit ya ka nongren jong ka Voice of the People Party but niru abang imi sekmat om dei bangilai ra ya ki isu simet ki jongi ni ra ya ki isu jong ka party ya ka bala pensyong nongren na ka bentara sa tembi de what's no kumno ru ya ta ka NUC ki jonga ngasu ajing mot ya ki hele ekren ya kata ka politics ki jongki ka kam ki jongki ya ka kam ki jongi inde hi magi sang manong ka biang ka parti henry lada ubreu biang kumno penjit kawa keyboard panong ba hot kidan kibre ki bayo ro ya ka Voice of the People Party henry ki kwa panong ba u Dr. Baskem Merbo biang ngam ong hiru banga biang ngam ong hiru banga di bastatam ngam ong hiru banga di biang tam henry ke banga kwa panong golong ba ngan tre sitong ngan tre hok yalah kamu ke bangai kwa ban ong golong ba nakaliang joko Voice of the People Party habang ilet nginde bingilet marway nginge don kum ka kinhol kabangin ye trilang